ke kuai ke jing yakop kuai ba an peniyaj daga senrop lang fishing group jaka harum dam sai ka tarik pat kalong khat wai tarik umnai ba chpeu hajar posan haga por khandai baji per step hado lai baji janmet pm an pen kuai habaro san teli kipung kador tiket sirong wiang kade si hajar tengka uwai teki price kilong kumne ka ban kong hado chpeu lang ka ba ar lai lang ka ba lai silang ka ba sau silang ka ba san silang ban riu silang ban nyo silang ba pra silang ba kanda silang do pachpeu lai peu hajar ki consolation prize ki don na do iwe ha do chipeu san hajar tungini pe ki kendon onbu jaka chipeu tarik banai pachpeu hajar perusahaan dau temporary sticker por baji janmit pm u temporary sticker un trekam tang hapo kashi kenta on di tiket lepa ka chipeu tarik banai pachpeu hajar perusahaan ha por pm Cisen baladap ki price kirawan kim dan hok shu ban ujuar ban ha kate gasngi ondon ro ka jimpen khala ya ka loki draw first price kadai ka all to kitten brand new lane phila ban shim na ka pisa lailak san pheo hajar bat ki price ki bar ki long shilak kabalai shilak kabasau pheo hajar bat kabasan chi pheo hajar ki dor jong ani tiket loki draw thrai kuma phiju yetim lai spa ka we san spa tli